MLA jangkawai South People Party VPP uba adal bet nong room ula Takrain tyngeh ya ke sorkar ha ke jinglam jangki NPP habai dai bat ke jing bomla jangki pan kendria ya ki bru na ke tim yo maulong uba adal bet ula pen pau ya ke jing sneukhia ya ke jing bomla jang ke sorkar ban penurlong ya la ke jing kular ban weng no ya kita ki bru hapo sansnem ki bru basyong basa ha ke ne ke jaka kisa ha ke jaka ke bakta ya ke kot ke khia bat kama ya ke kot ke khia jangki ula bu jingkylli ro ya ka jingdon jong gislum ha kanong ba ka balabu jing ya ki pai ba lang ba ka jingkhang kang banyai kali sya ka tei ka jaka kani ka jingkhang kan nyai kali la dawan ra ya ka jingdeng bat sakut kali bashar khai ha kani ka thai kat ba na kaliang jong ba Madiah lalu ula bu jingkylli kala ya ka sorkar ta ka boong mano balong trai ya ka tei ka jaka basyong gi khar motor bat kumno pin penti kana ya kani nadu usnam ayu ba ki khar motor kisong ha ka tei ka jaka kajaka ba ka sorkar kamut penmi yaki ka don katokan ni area bat ha ai kata kajaka balai kim tre ban mi na kate kajaka hadin balapta da ka sorkar kan nongut na kite ki khar motor ki badang tre kam bat ka sorkar jela bat ka nongut ki basyong bi an ha kate kajaka ka sorkar kan jit da ka bakum no kalanti bat penmi yakite ki khar punjab na them yo maulong ki ai ki kam sneu ki bajersi ha ka tei ke jaka ki ai ki jingdu jing mentoi jong ki trai ri trai malum da ka jing bomla ka sorkar ban mi yaki ka sorkar kala persang ka baha ban yakren bat ki lang ba ka HPC pitharai la na em ban poi ka thong ban mi no yaki pitharai upai ba ka briu nyau trem ula ban le yai la da ka sorkar kamla ban mi yaki pitharai wat ka channel si kala pan smakla yaki man hakine kisngi baladep hato kala na em pen ko ngu yaki bakin mi ki khar punjab na ka jala punjab kila banwan banyada yakini ki khar motor hato pitharai kitai ki bar jala kila na em ban muslia yaki kamying kamsem jong ka sorkar kai ka jubab na phi ba phila ban ai ha ka ba kumno en le khnang bangin la ban pen kan ria no yaki